ga sno hagan Naomi namar balai ba ga sno hagan Naomi ga siong thu ba lemda don ga Naomi ga nampoi lenti shaga jingurku amen. Hallelujah. Kasiong tu haladiro. Ledang alai pai. Shel ka jong ka shnong ka jonga. Ngam tikna ban yo ye ka jingpan im. Namar ki belai ba khala ki belai tau. Ki ba mani hamuam. Ki mla ban rap Harai ublai jong ka Naomi. Udai ublai ba im. Ki kentin ki ba godor jong ka Naomi. Ki ba sneng na menta ki persakurim jong ka. Ki long ka ba godor. Nengat lau ka godor palat ye ka jing hikai jong ka Naomi. Kam kwa ban miss. Kam kwa ban do. Ye ka jing sneng ka jing tentu jong ka Naomi. Malaga po. Nekat daw ka sno nakabenta ban ringkan bat ka Naomi nga kwa ban mi kum kita gibriwi gibenot ban sno haka jing shisha giben ngan kren biang sejisin gibenot ban sno haka jing shisha piti bagi ni ski blai pen pau pelat inga open pau pelat gibriu kila petyap naka jing shisha kim trek show ban yo asnyo iga jing shisha masim kren iga jing shisha ki tut ki wit sup kita ki bom tut haga ktin ke jong blai ngan ngam shika ba kam chliu haga ni ka por namar ki don ki eki ba khrau ki ba blai pen pau haga ni ki ski iga ba ja haga ni ka ri ba ka jet ban riu kam tam le ki ski ba khado hanrai na ka banta jonga jongpi le na ka rut ka sno haga Naomi namar haga Naomi don gi kentin ke bashisha na daw ka ni ka por nga kwa ban oi pi ako mangiro ngim dei ban le kum ta amen dei ban pet naga jing shisha ka ba blay ulai haga jim ga janga jopi na mau jisu anda ha pi ito ga jing shisha te ga ta ka jing shisha kan plai pi ka jing shisha ha ba ga kren ga jing shisha kanam kren tang ga ni ga ba shabar jong ga jim ga jongi ka jing shisha ga kren ye ga ba shapo jong ga do no jongi tip ye ga ni ga jing shisha ga ni ga por ba blay ubangi shikri do blay ubayit ye ga do no ndai ka diga do ka ba shabar jongi harai ka do no na ka daw la na pip yang ga jing shisha jo ka ting jong trai kan pen khoi ya ka do no la na khoi ka do no ngan oi pi ba ro shirun ying jongi kan khoi na ka daw dei tang ka jing shisha la don ka no ba te ka ba khom ka ban jabo ka ba pen tingin dei ka jing shisha ka ban ai ka jing pen khoi ka jing pa lai ye ka jing jong a jong pi